Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de merino ganti walang. Kini gilong kimar ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Ka Presiden jong ka ri ka Draupadi Murmu ka ladon lang ha ka jingtep don burom ya kas im Elizabeth ka baar halandan minhin kesngi. Persyang ke Sorkar Assam ya baro kilat ban yo penbet ya ki jing e ha upor usam bar ki jela ki marjan. Lejma ka Menteri Khana jang Sorkar India na katanat Social Justice but Empowerment ka Pratima Bhaumik ya ka jela Nagaland minhin kesngi. Penkuburam ke National Institute of Technology NIT Meghalaya ki samla ki bela pendap ki jingpuri na kate ki jaka ai jing hikai. Ki khubor ki bapnya. Ka Presiden Jongkari ka Draupadi Murmu ka ladon lang ha ka jingle buram ka bakhadu ikas im Elizabeth ka baar halandan minhin kesngi. Ka jingle buram ikas im balaklat no kala long ha Westminster Abbey minhin kesngi. Ka Draupadi ka ladon ha ka hall jong ka Westminster ha ka bala bo ya ka met jong ka im Elizabeth ka baar. Nakaleng jong ka Presiden ka pa ka jing sulem ha ka keteng jong ki pat nyong shong shnong baro jong kari India pat kumjuru naladi hishimet. Ka Sorkar Assam kala persyangnya baro kila banyak penbaja upur usam bagi jela ki badon markhab batka. Kila don bonwat ki jingkran bagi nongelam jong ka Sorkar Meghalaya, Arunachal Pradesh bar ka Sorkar Mizoram, bani penbaja ki jingi ha upur usam da ka jingkran sngutho jingmut lang. Menteri ki kampo yeng ka Sorkar India o Amit Shah ulad shong jingelang bonsi bagi menteri rang ba jong ki jela ka than chate lamini ha New Delhi, banyak kran halor ka mat jing penbaja upur usam. Kejela Assam at Meghalaya kila dep soya ka soskular sngutho jingmut lang ban wenye ka bakum gani ka jing e. Mentalo syemi kila trekam ban yo penbet yo uput ha ki jaka ki barang saah padeng kini ki artili ki jela. Ka Assam at Meghalaya ki samput kumba pras pa prapusan kilometer. Ban hanga jo puan la thung ya khat artili ki regional committee ban penbet jing e ha uput usam ha padeng ka Arunachal Pradesh pat ka Assam. Ka Menteri Khana na katanat Social Justice and Empowerment jong ka Sorkar India ka Pratima Bhaumik kala poy ha ka jela Nagaland minhin kesngi bala pedang burameka de kinongelam ka BJP ha Nagaland tang Mariano kejat ha kat lingsun. Ka Pratima Bhaumik kala let ya kendu yo Menteri Ramba Nefi Rio ha ka jakasa ka jong ha Kohima. Kala don ga jingkran halor bon kli ki matrekam ki bede ba ka jing aijing mentoy ki brio ki beduna ha ki dikhot men par kum juru ki balat men ban penolong ga jing angon jong Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ha ka ban kentiu lang ya baro ki nong shong snong jong kari. Nakaliang jong Menteri Rang Ba ka Nagaland Nefi Rio ula pen paw ka jing sngohun banyo ekran kam ba ka Menteri Pratima Bhaumik ba ulay thu bala pen bet ya ka jing jingo jong ka Menteri ya ka Kifire District menta kasngi ka badairu ka district ba ka Sorkar ka lajit ban pentre ya shibun ki kam penroy. Menteri Wakmi ya hiro nong bar ki kam ki bai dei baga jing penroy na kilinti wa ba duria usar banant sonawal minhin ka singla pli bon tli ki project trekam ban penroy ka than bogibil hajan Dibrugarh Assam. Habakren ha kate ka jing lang usar banant sonawal ulaong baga jing thu trekam jong Menteri Rang Bado kari Narendra Modi da ka gati shakti scheme ka long ban shim kabu ya ka jing biang jong kilinti ha Assam limba ka wa Brahmaputra. Ula banjur badai ban penkam ya kini kalat ka balong kum ka jing plelenti ban kentiu ya kayo ka kot ha ka than chate lamingi baro ko be. Ula thuru ba ka Sorkar India ka thmu ban kentiu ya ka jingo kai perthei da ka pen biang ki leng ki ban kit sangkai ki nongwan kai na sabar jila bar kum juru na sabar jongkri. Ula pen benaru ba ka India shen kan sapenmi ya kalenti king leng ka bajrong tam e ha kari kata ha padeng ka Varanasi bat ka Bogibil. Kani ka khubor ka wanchpi na ka All India Radio Shillong. Ka program pun ko buram ka makhandai jong ka National Institute of Technology NIT Meghalaya kala long minmin kasngi how Susutham Auditorium Shillong ha ka ba ulat ka jila o Satyapal Malik uladon lang kumukongsan badu Commissioner ba Secretary ka tanat puli puthi BDR Tiwari ulalong ukongsan ubaar. Bayo pediangnya ka kusnam President's Gold Medal uday Shubham Singhal BTech ha ka Mechanical Engineering bat ki balay opdiang ya ka khusnam Institute's Gold Medal ki kenthop yaw Anmol Gautam MTech ha ka Computer Science Nimish Gupta MSc Physics bat Ranati Depthi BTech ha ka Computer Science.
Kan nehu en sa kan penlang ya ka jing sangat terekam ha ka examination department jong kan nehu naduk mentakasngi ka arhu trik unai lur tak hadu ba anda pen benada kumaipat ban persya ya ka jing penjelan ya ka por terekam jong officer on special duty OSD ha ka teketenan namar ka jing siir ba kani kan nyalam sya ki babon ki jing ek ham hadin habur ka bala ben kata jur ya ka trek kata ha ka tek skul ba ka kanhun nehu en sa ka dab da ka jing sngokya ba shanu kan lam ka skul ba apo ka jing don jong ni OSD ubawa bat kam menta kini khot jong te ka kanhun ha ka karu khobor ki lapan pau ba ka lawai jing ki samla puli jong ka nehu bar ki ki college ki bala pen so bat ka nehu ki don ha ka jing siir ka bakrau lada ailat e ni OSD ba menta ban beteng ya ka kam ka jong Ka Khasi Students Union KSU Motion Circle jong West Khasi Hills District da ka jing sindang nang jong MLA bat MDC Ji Mirthong kila let ye kendo yo menteri ramba ka Meghalaya konrat ke sang madang shen ban kerpa na u bo un bo shu khambon ki tanat rekam jong ka sarkar ki ban penmentoy ye ki nong shang shnong jong ka than motion rut ha ka te ka jing lang bo menteri ramba ki nong elam jong ka Khasi Students Union kila perpau ka jing sungkhya ba ka motion rut civil subdivision kam dan satya ka office rekam ka babyang bat bonsen ki brio jong ka te ka than ki haban ne cheru nong ston ban penbiang yela ki jing don kam namar ba bon ne ki tanat rekam jong ka sarkar kim dan satya ha motion rut civil subdivision ha ka te ka jing let yakren jong ki menteri ramba ula kular ban bu tang artli ki tanat rekam ki bagan thop ya ka supply branch bat ya ki election branch ba ula ongu ba an sa pentrekam no shen ya ka VIP gallery ki samla ki ba angur ban yo arum kam pulet min ka sngi ki la yeng ban persya ka jing bam penni ya ka result thungkam tat hadu menta kini kini ki samla ki bel apply na ka banta ki jatkam hakikadan pulit ki pher narus nem arajar ka khandai kila punpau ya kada ka jing persya da ka basong ahmad ka office rekam jong ka Meghalaya Board of School Education embos ha Shillong ya ka physical test la penlong ha unai wing arajar arhuai bat ya ka written test la penlong ha urempang arajar arpuar bat tat hadu banta 4 penmi satya ya ka result katai ka kanhuan kala let menyekendo yo menteri ki kampo yang ka sarkar Meghalaya ba lakmen rumboi ban pensngau ha u ya ka jing slam palat jong ka result la pentip haki ba ka daw jong ka jing penslam ka dai na mar jong ka rooster system ha Meghalaya angor ki brio ki le thamayo khnyang jing pang corona min ka sngi bekla don du nyawot ki pat ki bela lat nyaw khnyang jing pang min ka sngi ki active cases ha Meghalaya menta ki la hersha ka saf huingon Hakoi pa kalyang palat arspa khandri kulur nyaw phau lak tali ki dawai tika banyadana ka COVID-19 nadap ai kalingkri India ta haduk menta ka jingyo jingko jingi brio haba khan kilom lang ka long khandai phra point nyaw iwein na ka shispa kumasan hazar ngot ki brio lalat nyaw khanyang jingpang menhin ka singi haki benta ki ba pher jong ka India bara ka joko por ki dan lu san hazar ngot i ki bai pat ki bala yo athamai yo khanyang jingpang corona menhin ka singi Hanen ka singi la rakhe ka International World Snake Bite Awareness Day la ni ka singi bala pun kerpang ha ka parthai bara ko bai ban ai jing tip jing snothu halor ka jing pu besen kanaman la banya da na ka jing yap ba ka jing shitam ki bajur na ka daw jong ka jing sha pu besen la smodan kam ban ai jing hikai ha imlang salang chapang ka jing sha pu besen mar kum no banya da ile di Kajing sumar ka ba mardor ba kadawai anti-snake venom ASV kide ki ba pinyo jingeda ban lat na kajing pensneu ka bi sen. Ka ICMR ka lapan mi National Task Force ban puliwat binya ye ki jing syapu besen ha India ban hadu kat no ka kata ye ki imlang salang bat ka yo ka kot ha India. Yang mentahi kina persyang menyo ka jinglum jingtep ke babiang halo ka jingsha pu besen ha south ni ki jela jong ka than chate lamingi ki bakentop ya ka jela Arunachal Pradesh Meghalaya Mizoram bat ka Tripura katu gani ka khubor klakut bakalawan spina ka All India Radio Shillong ngob haban apat menta sai ka program ka banbur